ka cybercrime ni ka kamrunar kor internet kadai ka bajur bha hakine kisngi namar ka jingsha pengop lai peujaj ka dekhot jong ka National Commission for Women's NCW ka kong delina khongdop kalamaham bat sneng ya kilong kemi kikenthei ba kimdei ban bi bat ngop ha ki jingrem balai peujaj ha ki social media habakren ha ka jingyi kendu ya kilong kemi ka melim blok hakani ka sngi balang kata ka shitari kurisau arjar arpusan ka kong delina kaloong ba ka cybercrime ni ka kamrunar langba ka internet kalajur bha bat man kasngi dah ki hajar ki yok pediang ya ka jing ujor ba sha thok sha pengop bun ki khasi ki ju sneu it bat sha pengop ha ya ki phareng ha social media ki bepersang ban thok ban rem hanrei tipat ba uta ophreng udai penban ubasa ha bihar ka kong delina kalaong ba ki runar kilale bonjat ban pengop ya ki breu ha social media ban yok pisa bat kibreu ha ka jingsha penbit ki doai ya ka pisa katkum ka jingong ka dekhot ka National Commission for Women ka atiar ban yada na ka jingsha thok ne na ki kamrunar ka social media kadai ban yada daladi yaladihi namarba wat ki politru ki semjing e ban thwet ya ki breu ki bale ya ki kam thok ha ka ju kopor ka kong delina kalpen pau ba kadaw kabala pentkaroi ya kilong kmi sha ilok ne single modar kadai na ka jingkloi than ban kurup ya ka kerdan long kmi ha kerta ka badang lung kalong ba ka jingkharoi ki kenthei ban ye poi kha dang ha kerta ka badang rithan kalawan ra sibon ki jing e bat yalam sha ka jing sha ino ha ulok tang namar ba kimpat i ha ka jing mut jing perkhat bat kalawan ra ru ka jingklot jing swai ya ka kenthei ban tem ya kani kadon kam ya kalau nging ka baklan ban sneng ban kraw ya ki khun ka kong delina kalaong ba ka jing shong kha khna ka jur bha ha ki jaj ban riu riulum ni tribal om tang ha kani ka jala hanrei shabat jalaru ka dekhot ka National Commission for Women's kalay slok ru ya kilong mi halor ki jing mentoi ba kilayo na ka skim sarkar prem bat ki ai ki jing e jongki ha ka jing im jongki kala pentip ba ka commission ka jujit ya kilong kemi na ki jelaman usnem ban lejwat jingtip sha parlimen kala pentikna ba kansim ya ki jing e ki long kemi ka ba ki lepan pau ba kan ye kren sha ka sorka kum ka jing penhe ya ka bai bala shis pa sngi ka rep karyang bat ki wei